Keblei pi baro nga ngade ba Alan Victor Lingdo we nang ki kertong ki banya kun ya kane ka MDC election na ka 16 nong tuma konsensi na ka seng Congress na shimye kane ka lat ya ka wan ai keblei Christmas e pi baro nong nong jong ka konsensi ka jelahi baro we paling ba jong kane ka Christmas kan long sisa ka jingwan rap ya ka jingsuk ilong ying long sem ke jongi ka jingwan ke jong jisu kan long ka jingkeman ya ki ying ke sem ke jongi hi boro kowe wang shimru kene kala ka man ai kuble sinam thmai basuk bat bakman ni bi baro padai bo news nam u bathmai wangi ngin sa jam sakat tu kan isngi bon long sho snam ban wanra ya ka jingroi wanra ya ka bha kamian hagi kamai ke ji unang yo ikamet ka bokot ka begya sa isin nga play bi baro Christmas ka besuk badus dam tumai ubakaman kublay shibon